Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka Jingïakhun. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakajingay Pdiang ka Voice of the People Party VPP ban hiar sa Manlaki District ban pensngupat ba halor ki mat jingdawa ka bakalabu hakmat ka sarkar jilla ka balam khmat da ka National People's Party NPP kani ka party hakakat khandai tare jemmang araja apunrio kala penlong ka jingalang hayo pensing wa ya jer West Giant Hills District. Hakani ka jingalang lari don lang daw ba Ardent mela basayomaj u president rang ba ka party haringkat ka jinga don lang uba jam sa prangpo tam MDC sa JHADC Nawar Central na lor kiwe pan. Habay jingkran hakani ka jingalang uba Ardent mela basayomaj ulaong bahus nam araja arpupra kin penjob don buram ya ka VPP na Nartiang constituency. Ulaong baka NPP haus nam araja arpupra kan ong baka dangkwa ban sensyar ya ka jella kat baka VPP pan kan kini ya ka borsen syar naka. Yung min penjob don buram ya ka Voice of the People Party nang ni na Nartiang constituency house nam alpopra kata ni ka thong kawangi ipo Hapdeng jongpi dala job ru nan sawan hot iba pa live ye ya lang no pani lele la debt collection nila job mangi kata ni ka thong kawangi ipo minta atli ki party ki don haga jilla Meghalaya kawai ke NPP bat kawai ke BPP ke MPP ru kong ngendang sinsyar ka BPP kong ngen kini no ya ka bor sinsyar na ru alpopra balai gini ki party ki snow scam balai ka BPP kong ngen sang man sinsyar na ru alpopra balai ngi snow try balai ngi snow scam balai ru ka NPP ka snow bakandang sinsyar namar ke NPP kadon haga sarkar kadang ka bor kalaban scheme ka pamon kalaban kam kontrak ka pamon kalaban le berngambrio lani konta ter kidang ka bor yang ngendang sensya ni pat ni shania how play ni shakri kata ngani ka ningkong ni shania how play ni shakri but ni kerman ha ka jingstart bat ka jingi jongki pat pa ngin sai pai kai haba konta la ka bor pisane la ka bor jingi la kai jingi nyen job nyenam artatin Nolor kata uba Ardent ulaong ru baka don ka jingkran jong MLA ka Nartiang ubala khot ngobhai u Jingkhot na kate ka constituency hakaba ulaong balada ka long kumta Pdiang ka Jingkhot jong u bat ka jingale kan long Hapdeng ubadok bat uba Riewspah larangam bakla imat hasngap hangan perkut noran larangam bakla yo ngasutu bakla larang asutu bakla te to kalakut larang kali sisa te sangap ya kini bang Ardent bano larang bakla MLA jangan Nartiang subuh khot subhati ba Ardent menikun nang ni larang khot subhali singalaban Pdiang mah kami terat tersai pek mah kali nam ni kata larang khot tengah orang ngasai ngalaban mah te hangta te ubadu bersemangat ubadu pomrani mah tangba ngalak semusingan lupa ya ka sur ka bong ka jingi kan job berthai ma ka jingi kan job mang tang in lecture ki yang gisam gi in pai show play in coaching drawing nam takari baga jakri habang i drawing de bingi drawing ding in drawing ta ka pateng ka banwan in pen itman di kering in pen Riewspah in pelong ka ka jakri in ai de chicken mani ki long din mandin ka ai ki bang ina mark sheet manta ni nam ai ki long din jungi ken ma de ka por kum ka tak jong ka jing kalshan ka jing pen stem ya the Voice of the People Party tong ini jeng lang bani ki nolam jong the Voice of the People Party bang ini partai upra ya ka sharp ju pra ka por bau pra sa shisien on the side jump nagani ka strong nagani ka yo pensing patru on pendigna bau pra on job dondrom nado ka MP election hado ka election MLA house nam arpra nenam I brew show nagani ka jing job ka bang ila yo ban ma Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya